kibre ya phi baro ki subscribers ki viewers ki bala aji kershan na kabenta jonga ha kane kasni ngadon ban hikai shafi kumno bafin download batno bafin tumin kam ya u golar goling bal da fikwa ban pen style ha ka por ka kibre ki po ne phi ban pen style ya ka color chong ka kol ki chong phi temen tangan hikai no tangile ni kong na Play Store ini na Play Store ngin tho color goling COLOR color goling COLLING color goling bintang download ya une color goling tengin yit chapo ude uno bahan style ni kiba style baro te nganda yit menta chapo ya color goling te ningkong ide ban download ya une ai nang ne kumto te ai nang ne kumto te long be sha para lock subscribers ki viewers jonga kanang hanu bakan dadap kan dekat ya kan dekat hikai kumno bangin download ban kumno bangin use ya color goling te mentangan hikai no to kala dap atar hi sifang arphang te long ki be sha para lock na kabenta jonga wal klik para lock ban subscribe ban like ya channel jonga okay minta kala dap ngan play no ya color goling okay ngan play no color goling ne ngan play no une kumto up ya sha para lock spor anang to udah play dengan saya nang ne kumno uno bakam itna ban pen ban news I allowed I biang allowed I grass ayang ne benit kiba khambun kiba style baro di khanang ba lari kini kiba kwa ba kiba don kamon ban pendon kam ban style ki color goling ki chongpi temen tangan hikai ya phi kumno ban style ki color goling jong kani ka call temen ta tamba ap phang ada yit nga unu bang khami tanat nang ni ban pen style ban pen itnat na ka ban ta jong phi tengana ap yo anit ane ngan news do ne te apa dang ya to ka dap ana ne apply ana ne dul te ana ne cross kumtu te para lok wat ban subscribe ya channel ke jonga te sa please share like and subscribe tangkum nehi kalakut